khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka Sunetra Pawar, ka kurim jong u Ajit Pawar, uba dei u nongïalam ka Nationalist Congress Party, kaba dei ka kynthei kaba nyngkong ban bam smai kum ka symbud Myntri Rangbah ka jylla Maharashtra, kaba la long mynta ka sngi, hadien katto katne sngi ba u kurim jong ka bad saw ngut kiwei pat ki la khlad noh ha ka jinghap liengsuiñ ha Baramati. Hadien ba la bam smai, la aiti ïa ka ban peit ïa ka tnat khajna marbam, ka jingïalehkai bad ka jingbha jingmiat jong ki samla bad ka jingpynroi ïa ki jaitbynriew rit paid. Katba ïa ka pla tyngka bad ka planning ïa ki kam ba la pynïaid da u kurim jong ka, yn pynïaid hi noh da u Myntri Rangbah ka jylla Maharashtra u Devendra Fadnavis. Ka Sunetra Pawar, 62 snem ka rta, ka la shah jied da kawei ka sur kum ka nongïalam ka NCP Legislature Party, kham mynshuwa shuwa ba kan leit bam smai. Ïa kane ka kyrteng jong ka la tyrwa da u nongïalam ka seng u Chhagan Bhujbal bad la kyrshan da u Dilip Patil bad shibun kiwei pat ki MLA. Ïa ka shithi kaba la pyntip ïa kane ka rai la phah sha u Myntri Rangbah ka jylla u Devendra Fadnavis, uba la phah sha u Lat ka jylla u Acharya Devvrat. U kpa jong u Ajit Pawar, u Sharad Pawar, u la ong ba um tip satia halor ka jingjied ïa ka Sunetra Pawar kum ka nongïalam jong ka NCP bad ka jingthung ïa ka kum ka symbud Myntri Rangbah ka jylla Maharashtra. Hadien kane, u khun u Ajit Pawar, u Parth Pawar, bad u MLA ka NCP, u Rohit Pawar, u la leit ban batai ïa u Sharad halor ki jingjia baroh. Nangta u Sharad Pawar u la pynshai ba ka jingïakren ban pynïasoh biang ban pynlong kawei ka seng ka dang ïaid, hynrei ym don bynta ha ka jingïakren. Kum ban shu pynkynmaw, ha ka election Lok Sabha ha katei ka snem, ka la ïakhun na Baramati kum ka kyrtong jong ka party jong u kurim jong ka uba la khlad noh, hynrei ka la shah rem noh ha ka pyrsa kurim jong ka bad ka MP ka NCP, ka Supriya Sule, ha ka jingïakhun kaba jwat bha. Hadien kata, ka Sunetra Pawar ka la shah jied sha ka dorbar Rajya Sabha. Ïa kane ka sienjam ban thung ïa ka Sunetra Pawar kum ka symbud Myntri Rangbah ka jylla Maharashtra la pyntip sha ka tang hapoh katto katne kynta hadien ba u Ajit Pawar u la khlad noh ha ka 28 tarik u bnai Kyllalyngkot 2026. Ki nongïalam ba ha khlieh duh jong ka NCP ba la ïalam da u Ajit Pawar kim shym la sngewtynnat ïa katei ka jingthmu ban pynlong kawei ka seng. Namar ki sngew ba kan wanrah ïa ka jingmih biang jong ka jinglong nongïalam jong u Sharad Pawar hapoh ka NCP. Kumta ha ka jaka ban pynlait ïa kine baroh, ki kwah ba ïa ka Sunetra Pawar kan long ka nonghiar pateng ha jaka u Ajit Pawar. Katba ki nongïalam saiñ pyrthei ka jylla ki dang sngewsih ïa ka jingkhlad u Ajit Pawar, hynrei ki tyllong khubor ki ïathuh ba ka Sunetra Pawar ka hap ban wan shakhmat bad ban ïalam ïa la ki jong ka seng hapoh khyndiat kynta, hadien ba ka la don ka jingmih ka kynrum kynram.